Haka kat santrik mentau benai jeliu arhajar arphuai ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Isawanda lalu kala khot ya ka office jong CM Hima Meliam bat ka Khasi Hills Autonomous District Council banyakran halor habayadei ban shim ya ka rai ban pleno ya ka yaudu. Hadian jong kani ka jinyalang habayakran baru Chief Executive Member jong ka KHADC uba Titos Khan. Ulayat ho baka DC kala ai lat ban play ya ka yodo haka khat pratarik mentau benai jeliu arhajar arphoi baki dukan bade jingdi kin play tang kumba shispa praposan teli haka shisngi bat kinong di madan pat kin sha tang shispa praposangu ban wan pet ban inspection ya ka jinglong jingman haka yodo hadin bang nilai i ya ka jingut jingnam jongki parado persnam ki jongi ki baju em hapo ka yodo ju syong yo bagi la ut bala khang yo matala sebenai tena takadau ngila sim khia na kaliang ka jongi bat din balaya penbej bat u ka office jong acting chief jong ka Hima Meliam ngila ya ai ka city CDC na ka banta kumnu ban ya walk out ban yo ban ya pleno ya ka yodo ka jing ple kala ban long ka ba duna shwa namar ba kumu PE ya ka situation ba kadang long kumni tengah ngai ba ki nong shong yo kini ya corporate ba ka jing penia ki Hima kan long hi kum tu kum bangi sedang ban ple ha ka snem ka baladap te hadin bangila ai kini ka city te na kaliang DC la khat ingi batas ni ban nong meeting tingilai sim mi kini ki rai ba kata ka rai ka long ba la Friday ngin sedang no ban ple ya ka yodo tang ba ki don kat tu kat ni pat ki bahasa ki ban tempat ple kum ka bahasa do kha ka bahasa do nang ta ka yodelang kini ki tempat ple ten re ki wi bahasa pat la ya walk out ba kini yo la kum no arsin si tayo ba kini yo shong yo bat ya ka les sa penbej na ka liang jong ka office jong si Meliam bat ha ka ju ka poru na ka benta ki san spa ngut tam ki nong shong madan ya kini ru ngila yo walk out bala kum no ya kiru ngin pen yo arsin si tayo ba kini yo shong apo yo te kata di karai ke bangila siam mentan ha ke jingela but yagi details hin sai i ha ke notification ke bang sa penmi dai DC but ngilai rai ru ba shua ban sli ya yo la sni tho dien ni kerpat yaki nong song yo yaki badan hayo ki batre hayo ba kini siam ya ketika kan ni kalong ke jing kerpat hoi ngimla ban penbor yang nu ten rei nak bakan long kan lat ke ban yada yaki ba ke ju ke por kan long ke jing nganya ki nong wan yo ni kerpat iki bakini sim ketika bat lai penbej bat u district medical health officer dia mechu bala syai bala sisi dan ka vaccination drive hang tai hapo yodo tengah kerpat iki nong song yo bakin sim ni kalat ka kebu bakin wan ai ketika ka jongki kenang bakan long kalat singeda nak benta jongki hi bak kum ju ru nak benta jongki ba wan hayo bat ki kindon ki regulation yaki entry jongka yo haka bangin sabu yaki enforcement gi jongi lagi pulet na po ka office AM ki police na police department ngi trilang ban regulate yaka entry entrance jongki brio ki bawan hayo but baro ki ban wan hayo ki ban dangi ki mas double mas di ban site bahai ki ki ban ya jengai we makin buat baik ya ki protokol namar kum bakalong mentafi iba kasutation kampat biang mo kampat poi chau tau put bangin khen sengai ten rei ha ka juga per pat ngimla ru ban ya beteng sa kum ni namar ka kai ka pateng kan ha banya rei ka ta ka ha banya ten ta ka da ni karpat ik pat ba banya snok tilang bat ngila persyang na kaliang gejongi na kaliang jong ka office jong Meliam na kaliang jong ka district administration banyak perkat lang mo nang ba nginya biang lang baro katahi kalong karai ke jumintas ki ko mangala ong men ngi ya kan di kam ngila ngi kade ka jing kerpat mo mla ban penbor kade ka jing kerpat jungi te kan ni na kaliang jong office jong si Meliam kila ai ka jing tho ba na kaliang ka jong kipat kidon la ka jong ka rukom peniat kam kidon la ka jong kaba kidon la ka don ki kendon ka ba kila bu te ka syong haki na kaliang jong office jong si Meliam bat kinong syong ya ban ya penbej ya kata ngila ong ipi na do meneng ya trilang
Tian rei kum makalong kayo ketika hap hapo ke hima meliam. Tian nata kadau nakaliang ke hima meliam kila syem ni ke jingkir kali ban penti kena ba ki brio ki basyong dukan ki badon hayo ki de ban syem ni ketika. Lang po jaka office jong DC ya ki brio ki bom ai tika ki nong song yo ki bom ai tika ani ki bom wan sakhamat ban puktam ban volunteers ma di nakaliang jongi la jingmut ba blok nu kumnu hapo artayo ki haban le random test ada kim tre ban le random test nakaliang jong ka hima nakaliang jong district council ya gitu ki ba song yo lani ki tu ki ba don dukan hayo ngin nampat sya yang mentah si puan amar kumbak PE kumbak kalong mentah uni ukunyang jingpang hi usapriang ba kamtam hang ne po East Khasi Hills tinggal kerpat kayaknya borok kinong songyo buat kamtam ni gitu kiba ya don dukan ni bawa wan sakmat ban aitika namar kajaka aitika kan lasai kasni lai penbet bat napo DMHO lasai kasni balai sisni kan dan napo tipo office tanat himameliam tipo kli udo tinggal kerpat ya borok kayaknya wan sakmat ba nakaliang jongi hi ba bangen laj nakini ge borok ban laj nak jing susi kumakalong mentahi ngai iba uniu khanyang jingpang he ula shimnya ga jingim babun he kamtam ki brio ki banga la itu ru ki dan ki ba lai langat akini ki jingja ba susi ti tang kita